Hagari ka por ka bamantang kwa banya tengpat ya ka jing ekran ka jongi. Ya ka ka bau Jisu kren ba ka ka bau Jisu kam yaladi. U Jisu ong ngalong. Baru ong hagani ka sin ka bamantang ong ngalong ka lenti. Ka jing shisha bat ka jing MD. Ta hagani ka por ka bamantang inya petchwa ya ka wei ka banta. Hagabau Jisu ong ngalong mga ka lenti. Lada piyat lenti. Nafilat siya kano ka jaka. Nafiat by road, nafiat kumno ro, nafisong na ka airplane ro. Kadon tang kaway ka lenti, kabala, ban pinpoy fi siya kata ka jaka. Ladangi siyong na ka airplane, tang pisngo kumba kasun banang kahe, batang smutu bakla, da kabangi mudur, baka airplane ka yat hi kat bakamon, ban poy siya kata ka airport, yakaba kaday banher. Henry ka jing siya kamlong kumta na marba nang tina po kendo kidon ki air traffic control kabamut kadon ka traffic siwat siya sunro hagaba kini kinong penyat nang tina try nang tina tebian ki batay u pilot hagano ka direction ka baun yat na badar kadon ka lenti wat hasun benengru kamut tang bapila syong ka airplane fi syong laga syong pinpoy siya kata ka jaka ngakwa abonong fi kadon ka lenti wat baga airplane kanyat. Fiat, syakano ka snong, syakano ka jaka, pihaban yat, nakaway ka lenti. Ngangat ya kataro, alada pikwa ban let, syakano ka jakaro, kadon tanggata ka kalihi, kabala ban penpoya piru, syakata ka jaka. Ngangat, haba pisyong boss, finumkiw la ka kiw ya ka boss, tamba ka day ka boss, pihaban kali, syano ka let. Talada ka day, syakata ka jaka, kaba pimot ban let, tekum tafikiyo kata ka kali. Bagata ka kali kanya nagata ka lenti kaban penpoy piru siya kata ka snong lene siya kata ka jaka ya ka bapitmu ban let. U Jisu ong ikinikintian ong ngalong mga kalenti ong ngalong mga kalenti kabamut hi baday tang mau ubalong kalenti ba ubriw onyo ya ka jing penem. U Jisu uklam kran kut ang neban ong ngalong kalenti henry ong ru igini kikintin ong omdon ubawan haukpa henry tangdanga omdon ubawan haukpa henry tangdanga kabamut yu kata ngan asyo ginuksadon ki brew ki baong ba baro ki lenti ki poy syaju baro kita ki wadut ki poy syagaduriaw fi kata ka dei karukom perkhat ka baki mi agini kisngi ki khot ki ai kerteng ya kataru ka pluralism compare pisa poy show blay. Nakwa nong if you Jisu klamong kumta. Lada fidei kinong bot ki jong Jisu. Balada fidei siya unong wat ya ka jing siya. Ngange kilenti baro kinong poy siya kayeng ka jong fi. Na pulis bajar firung kanong kalenti kanong poy siya jong fi lemda piyat na kata kalenti kabiyalam tik siya yeng jong fi. Badeng tanga kwa nong if ya kanika sngi ka bamantau Jisu uklaim. U Jisu kam bawang aday tang mga kalenti. Managwa ba nung ifi kanay kalenti kabangin poy siya ukpa kanay kalenti kabala dukot. Kanay kalenti kaba mla syuk banlay namar bakala dukot kata kalenti kalom ka jingking kabala dukot no. Ban penpoy kan siya kata ka snong. Sibuk lada ka dukot ka jingking dam. Kala namar menta kamdon lenti. Nagwa ba nung ifi lada kala dukot. Kata ka jingking kapapenpoy ubriw siya ublay, ubriw unam la asyo ban poy siya ublay. Namar baka pop kala pendekut ya kata ka jingiday hapdeng ukun menriw bad ublay ubalong ukpa. La pendekut ya kata ka lenti namar ka pop. Baday u Jisu haga ding pna. Bagaday ka ding pna kabalong kum kata ka jingking. Leng baka jingyap, leng baka jingsus pa aga jong u Jisu. Kaba connect biang ya kata ka jingiday hapdeng ubriw badublay. Talada pimyat na galenti kaba u Jisu lapen kre, la pimyat na galenti kaba longhi u Jisu pinomla ban poy show blay. Ngamde mga kren kai, uang u Jisu. Padeng tang kwa abanong ifi ka sngi kaba menta. Wadong ba nga biang ngadon hang ni ngabiang manlong u Jisu ong bet. Umdan ubalet syokpal ne umdan ubawan syokpa henry kaday tang danga. Ulong exclusive, uang I am the only way. Ngalong mga tang mga kata kalenti.
kan niam kamla ban pen poi fi syaka jing penem bau deu Jisu ba ong along manga ka lenti ya ka ban pen poi fi syaka ta ka destination ka jong fi ban pen poi fi syaka ta ka bakut ya ka bau blai la bo ya fi balada phimya leng ba ne ka lenti fila ja lenti ka dan ka tin jing ong ba not all roads that leads to Rome am ki lenti ki baro ki ba pen poi sha Rome kadai ka tang ko abang fi ka don tang ka we ki lenti ru ka ban pen poi fi sha beneng bat kata ka lenti ude u Jesus Christ tadai ta la fila ja lenti ni ki sngi le sif yo ke jikai ka ba phim nget u trai ka ba gidon ki atheist le ni gidon kita ki pantheist le ni gidon kita ki ba ki monotheist nga ko abang fi ka don tang ka we ki lenti ba kata ka dai u Jesus Christ nget na phim nget pila ba dong ngalabi compare u Jisu ong e kata nget haga tin jong u Jisu namar u Jisu ba tang ma uhi uba ong along ka lenti uno brio kisya persyang manwat lenti kisya persyang man syu antat long tik tu brio uba syu antat ban yat bun sien ngaru habang alet sa kanung no kesnong ngiyat antat ban habang ngiyat antat ngipoy haju syaju teng la syu lut kai ka por bat ngi sakut sa haju kala jabun sin yang akum ta namar bangam tip ya kata ka lenti ngapoy shi kisnong ki bamdai ngapoy shi jaka bamdai klempoy syakata ka bangamut ban lek kadaw kolong bangam tip ya ka lenti ban ngakwa ban pentip ya pi ka ne ka lenti ka ne ka sngi lada philayap na ka ne ka perthai kadon tanggawe ka lenti ban penpoy ya fi syakata ka jingem ka bam jikot syakata ka yingshong ka balong bam jikot ka jaka ka badon ya kata ka jingsok kajaka ya ka bau blai la pen krek am ta jong fi ya ka bau Jesus Christ ulet ban pen krek kani ka dei no yones kun long ka ba khat sa ka de khot ka ba ning kong u ong u Jesus wat ki ku slai na ka donot jong fi to nget pi how blai to nget hangaru wong to nget how blai ba to nget hangaru wong ban ha ka yeng you blai ong ha ka yeng u pa jong adon shibon ki pulet jong ne kamut ha ka yeng ka jong u pa jong Jesus Christ kadon shibon kita ki pulut chung ne lemda kum tang ong fi ngan let ben pen krek ke jaka ya fi deu Jisu ba pen krek ya kata ke jaka ong ngan ala dep ban pen krek to ke jaka ngan wan shao ya fi bah kata ke jaka ke banganga don manga hang taru findon balada pi pinget how Jesus Christ dei ma u balaban a ya fi ya kata ken ke jaka nama dei ma u ba pen krek mdan weiru breu bala pen krek hot ya kata ka jaga syong let's say kimi kpa gila pen krek ya ka future let's say gila pen krek ya ka career let's say gila pen krek ya kata ka kam ka ek bar khoi gila pen krek henry kinom la de lele ru ban pen krek ya kata ka jaga syong ne dei tang u Jisu ong bangalet ban pen krek ya kata ka jaka dei tang kwa banong ifi kani ka sngi ladapi kwa ban poi sya kata ka jaka ka badai dei tang u Jisu tak rawat ki ku slai na ka donot jong fi pi poi nam poi ngakwa abnong fi u Jisu uday u GPS ban pen poi fi sya beneng u Jisu uday ma u kata ka map uday ma u kata ka lenti lada pila bot tik ya u pin poi bai tik sya kata ka jaka ka ba u la pen kre lemda kumta te lok la jenjar ka jingim lemda kumta fila sosat fi nget na film nget u Jisu jukran kai aba u Jisu ang along ka lenti wang along ban kren kai kata shimlawan ban lamler lawan ban syuong joking no utrai abo kren jukran kai wong along way breu leneu way utau no kai niam leneu way uta baki respect lene ki baki bot bau ong along ndon u Jisu klam ong bot yang ada ka jing antat wong bot yang ada mar ngalong kalenti I am the way don ki breu ki ong Jesus is the better way no u Jisu umday uta ulenti ubakamba yaki I am u Jisu uday tang ma u exclusive tang ma u the way not the ways but the way tadeng tang kwa banong ifi ka ski ka bamantabog try udang cut ifi u try u e ifi baruang along ka lenti lapi kwa ya kata ka jingem ka basok ya kata ka jingem ka bakmen ya ka jingem ka bam jikot ya ka bablay lapan kre kadai lengba u Jisu you have to come by the way of the cross
Pihak benwan nak kata lenti jong ka deng pna. Pihak benwan nak kata lenti ka bau try ula pen krek. Nak kata ka lenti ya ka bau ula bo nak ka menta jong fi. Lemda kumta pihak na we ka lenti. Pila hap syariat margadon tangga we ka jingking ka bapun ya pi nak ni ka jing day ka jong pi shau blai ka day tangga we ka lenti. Bau tau de Jesus Christ. Ula pen krek eta ka lenti nam ta jong fi finiat. Bat ka lenti haduk menta kadang play. Kani ka jingking. Kadang don ya ka bapiniat. Te shwa bapin kut no. Ne shwa bo try wan no. Ya na kene kelenti. Ula pen krek. Ya pi ya kata kelenti. Ngaduai na kamenta jong fi kene kesengi ka bamenta la fla ja lenti ka jing im ka jong fi la da la pen sakma ya fi da ki jing kai jong kene ka perthai da ki jing kai ke bala shu thao da ki ta ki information na ne bala shu inform ya fi ngakwa ba ni ka tin ka jong play ngakwa ba nang fi kane kam dai bo shu inform ya fi kane ka dai ka ba transform ya ka jing im ka jong fi ka ba transform ya kata ka destiny ka jong fi net aga ne ka tin margani ka tin kalong ka bisisha balai nganget kadaw kalong ba yagay kay bala thok ni ka tin ka pendep ya kata klem bakla ya gijing thu lupa baro hagani ka tin am shimla bakla baru jisu wong along mga ken ya kata ka ka baki kinong thu lupa kila dep ya thu lupa ngaday mga bon pendep yi kita baro badeng ta yijing thu lupa kinong thu lupa ka don dok ka lai spa lai posin bat ya kita gijing thu lupa baro sbak la pendep be tik tapi pai gijing thu lupa na ka tin kamlat fin puli na do Genesis sadok kitab jing pen pau kanom lat hoi kila don ki bla dep bal kidang sa ru katuk ni ya ka baon pendep telada la pendep kumba prapo persen ya kata gijing thu lupa baro hato onam pendep se kata ka basa tadeng tangangait namar kani kadai ka bala transform ya ka jing im ka jonga kani kadai ka taken hindi tangka bosu inform ya nga hendrai ka bala pen kalai ka jing im jonga ban ngait kan pen kalai ka jing im ka jong firu anom sungu sarong hai tu jing start breu ka jong fi wanom ngait hai tu jabing marka tin ka jong blai ka ang bauta ubaya da ka jing start breu ubaya al jong ka donut ne ubaya da ka jing start u wit ka tin ka jong blai yong ba ka donut breu ka kam syukor bani ke baro kau mut ka jing snow breu, ka jing start breu, ka jing tip breu, ka day, ka jing lamler, bat ka ba syukur ong ka tin ka jong blay. Tadeng ta tang ka ni ka tin ka jong blay, ka bam jubakla lanoro. Ka don ka jubab, ya ka jingim ka jong fi, ya ka jingkeli jo ka jingim baro ka don jubab, ha ka tin ka jong blay. Tadeng tau Jisu ang along kalenti. Wat num yat da ka jing antat, wat num yat da ka jing syare ka jong fi ban syu muddur. Namar yo bagata ka bakut kawan no bapin babi pat hagata ka por kam dan jing mut sho tadi ta la fikwa ban yo ya ka jingim ka ba yo shisai ta ka jingim ka ba mskut udai tangu Jisu ngakwa ban duai nam ta jong fi ni ka por la fila sak ma nga so dan na preng jong fi fila ya e kalenti jong ka protei fila ya e kalenti jong ka pop kani kana mi alam ye fi sha ta ka jingsuk kana mi alam fi sha ta ka jingkmen sha ta ka jingim bam jkut ngakwa ban duai ta jong fi ni ka por soitan la pen sak ma fi soitan la pen thame ki khmat jong fi soitan se ula ka ru ita ka khmat jong fi fila ya kum bu mat la kila don kita kinong yalam ki ba mala baru Jisu Uang ini kintin to no ikita ken. Namar kilong kinong yalam ki ba matla. Lada umat la o yalam yo matla baro kini hap shatliu. Ta deheng ta Jisu ang aday tang mga. I am the way. Nga long tang mga ken yu balong kata kalenti. Ba umdan way pat uno hikay ba kam kraw Jisu. Umdan the way pat utaken ubala bantam yu try. Namar uday hi ublay ubastat baro. The omniscient God. Uday hiu Jisu. Tak daun ko abanduay nta jong fi ni kapor. Wat ai ba pinang yai sa hagani ka bensim ka basarong. Hagani ka bensim ka artatin. Hagani ka bensim ba dan tangi jingkeli. Henry la filayo ga juba ro fim pediang nganget. Ba ka bensim ka jong fi ka bensim donut mau jong fi ngakren ya ka tin ka jong belai ka balong ka ding bat ka balong uternam ban peluat jin yu ki mau siang. Ba haga kerteng u Jisu. Kita ki mau siang ki donut mau siang kin pat hagani kapor. Ngada kren yau donut mau siang hagani ka sengi unda pat no namar gani ka kan hallelujah ngaduai nam ta jong fi ni kapor hagar tengu Jisu try nga try ni ki breu ki jong me try ho nga tip amala chwai ki ta try hagar kerteng ga jong me Jisu nga pen pat ki ta ki donut mau hallelujah lang baga ni ka tin ga jong me try ka pen pat ka pen wet i jin ki ta ki mau siang baga tin ga jong me galom ka ding ban thang no i ta ki bor jong ka jingdom baro ki mensim bam nget ki ta ki mensim pat ne kinda ing no baro hagar kertengu Jisu
Batrai ke tien ke jome ke yo umen sim jame yo jaka mekta me transform ini ki kon am ta makin chulong inform henren transform da ke tien ke jome nganget me long me ke lenti batrai ngada dwai bakin ya na ta ke lenti kin pediang ni ke lenti balong tangga wai ke lenti balong mame u Jesus Christ ngadwai ngker kon ki kon ke jome ablai hallelujah ngadwai ngker ko ki kin yo trai ya ke jing sai ya ke jing kmen bakin yo ya trai ya ke jing em nado menta ke sngi hallelujah ha ker tengu Jesus amen but amen trai ngker ko ya fi ngakwa ban ong e pi banga i je fi da ke jing i ke jong trai but ke ke banga ngala yo ya ke bangi ngala yo ngim kwa ban shia kmen tang mangi hinrei ngi kwa ban ai lem ban sam lem ya pi yo ba pi ong am tip hakata ka sngi ya ka ba an bishar ya fi renga snow ba pile snow na ka tin pile snow bat pila tip ta ka shong sa pi man ta ka tin ka jong blai ka ong la da mem ong yo to bamman man pai no na ka lenti ju la da mem hikai u ka snam ka ju kan long halor jong me kabut ka snam ju nong pop kan long halor jong i la da ngim ya thu ya ka ta ka jing shisha re man ta ka sngi ngala lait na ka snam ka jong fi ngam dan kam man a jing khen chu ladang aladap ai ya ka jing shisha ladang aladap ya thu ya ka jing shisha ladang aladap ban batai ya ka ta jing shisha ka shong sa fi ka snam jong fi kanum dan benta shu ban ngangan non kam man ai ka jing khen nam ta ka snam ka jong fi utran kar khu ya fi utran ngai ukta fi ban thamai ya ka jing ka jong fi phila yo ai ka ba hatam pediang ya ka ta ban ngai utran ban kalai ka jing ka jong fi kublai shibon ngi kwa ban ong fi ba phila an phone ke ni ke number phila ban wan ro sekene ke jaka ngi don hang ne ban duai na ka ta jong fi ban yaslok khanang ban la ban san ban syakri utrai ha ka jing shisha ubalong utau lenti hallelujah ka teng Jesus amen amen